Shubor na kashlem jong unong san hima. UMDC ke VPP na Paryong Maut Rashan constituency uba Pawal Soklan ulapha ka khubor sngolam na kaliang kipat ba bat kaseng VPP na Paryong Maut Rashan constituency halor ka jingkhlat no bakandid u Dr. Ricky Singkan uli thu bah ka por bu Dr. Ricky u yakhon yak election MP omshamdon kanu ka unit na ka party hapo Maut Rashan hendai da ka jing e jungki pat ba kila kershan yu dak ba ulayo palat 8,000 vote na po kanika constituency uli thuru bawatla u Dr. Ricky ubon kam hendai ulayo bandrung shabun tali kishnong jong ka Maut Rashan haba ki khat la dadon kinu ki program kumta ulaong ba kanika penpaw ka jing e jong u hinong shongshnong ka Maut Rashan constituency ula penpaw ka jing sngosi halor ka jing khlat kendet jong ni unong yalam bat ula pha ka jing snolam shagi bahiyang hasam u Dr. Ricky bat kum juru shikinong yalam ka party bat ong ba unbu jing duai ba ublay un aibor yaki kena kapor nakalang jongi kum ka VPP Maut Rashan naka mesim ka jing sngosi naka mesim ka jing sngokhya bat naka mesim ka bangim sngola ngai ba I MP betam beram jongi Dr. Ricky AJ Singkan ila khlan no nakalang jongi kum ka party bat baro kena kershan ka party bat kum juru kipat ba nang shnong jong ka Paryong Maut Rashan constituency ni penpau ka jing snodiau ka bakhrau ba ka jing snodu ka bakhrau ya ka jing du no ka jongi yu no yalam bakhrau jongi ngapan kan mau hang ni ba I Dr. Ricky Singkan kapor ba ile election MP musum nadan kan no ka unit lani ka party hapo Maut Rashan lagi pai ba da ka mesim ka jing snoi da ka mesim ka jing sokmen kilami pai ba man kershan ban ai ka jing job ka dan buram ni Dr. Ricky Singkan hakaba ila yo parat 4,000 ka vote hakapor bele election MP hapan ka jing bun kam ka jong I ban lai keleng kari khasi janta hakapor bele election nei Dr. Ricky Singkan ila poi chaki jaka kichnong ke ba kendong jaka Maut Rashan kum sha kendrut sha markasa sha mariau sha Paryong sha kanchi bat kiwi de ki jaka kani ka penpau ka jing I ki jong I ya kani kari ka jong I ba kum juru ya ka Maut Rashan pada dia bila job kum MP ru ila rung sikip pun tali kisnong jong ka Maut Rashan hakaba wat di program ibarit ru imcem lakam tait ya ka jing khat ki pai ba dia kena ka por him dan kenu ka tim ba penpau ya ka jing du no ka bakhrau yi ten rai ni pha ka jing smolam sya ka yi ka sam ka jong I sya ki ngelam jong ka party ka jong I angkat ba ka jing duai ba ublai un ai ka bor haki un ai ta ka jing tengan di pusat bor ya ka jing ka sam ka jong I para ka jong I par kum juru ikin ngelam jong ka party ka jong I bakinam du jekan man rai ublai pun kop iki da ka bor bakin lak menyalam ya ka party ka jong I par kum juru kenyalam ya kan dikari ba IE ka jong I bahaba kum kan ka por dai do bor musum ko ublai da ka bor musum ko jong I un ai ta ka bor ka jing start ka jing champang kam tam hi ba adan mela ba sama kumu presiden jaka party banim du jekan man ban ngi scam ba omtang kinong kershan jaka party VPP nei ki pai ba jong ni kari ka jong I ru ki aga jing kershan ki tuai ne kam ta jong presiden jong I ba ki pai kinong yalam jaka party ba kum dur ka party hi bar ko wei kum ka jing petiap du ka jing ka por na ka yang jong ka mu MDC jaka Paryong Maut Rashan ya ka jingle on tap ya Dr. Ricky Singkan le la shai ka sngi ka arpoitrik u February arjar arpun rio hakaba kandon ka jing seng haka ying jong I po nong sder nang tapat ken sapen bet manra le si chiki chaka pai ba khnang ba ki pai ba jok kari ka jong I ken yo ay kalat ban lai ban ai khublai khat du yaw ni no lam khaw jok kari ka jong I